Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. MLA jong konongpo constituency uba Miral Bonds im ubala de pha da jingtho sha sarkar jilla ha ka khat khandai trik ubna jimmang arzar arpuwei ula dawaru baga sarkar kala dei ban shimkhiano mardor da ka babuno ya ka we ka COVID-19 hospital hapo ka them ribhoi hadin ba ka jingpang COVID-19 kala salat teng e yagni ka jilla Meghalaya hagni ka kanti ka baar Haga jingye keren bat kilat pathai kubor ba Miral Bon ula dawaru na ka sarkar ban penkelano ya ka maternal and child health hospital ka badan ha umran kum ka COVID-19 hospital namar kum makalong hadu menta ka Ribhoy district kadai ka Wainiki district ka balasyak ta ha ka jingwan linshop jong ka jingpang klam COVID-19 ba nagaliang junga ni na penbait nagaliang jong ka parti ke jungi bang simkhia kumno ban pek ki issue ke bede bat ka Ribhoy district but ki ngalayo ban ai gani ke city in writing ya chief minister ya deputy chief minister ya health minister naga banta ki ni ki jingdon kam ki babun ki bakum ke district ki ban kam ban yin pen kre ile de balingi ong ban yin pen kre ile de mi sutu kanu klam ba kawan kadon ka first wave kadon ka second wave kadon ka third wave ka fourth wave berkata tergini gidi ka jinglong jingman ni klam ki pot berada but mentang idon hagani ke jingwan shop jongani ke second wave ke jingwan ke baar jongani ke klam but nga ong hagani ke por ba kum ka sarkar hi barok ko we ke sarkar jalla habang lamat ke sege first wave of nem glade ladi ban position ni na galiang jongi ila persang ban pensungu ke sarkar hai kini girbi meeting ke per okay but kum ju ru igini ke point ke banga ngas pensungu ki gide mo ban ai nadu mencem snem ba ka sarkar gede men penkre ile de na ka benta ke jingwan ni shop na klam ka ban kong kalong ba mangindon ya kini ki dedicated corona care center kemut bagi covid hospital hapo ke district ke jui mentangim dan ngidon tang ke civil hospital nompo ka badon tang khat prateli ki jing thia ya menta kita gidi bedang supun kiu menta dang siang bat gidang persang ban penkre agi PHC bagi CC kat badon sanjing thia nelai jing thia sipo jing thia ba menta Andre lada ki kes ki duna kamnele menta ka bangiting kalong bayo le se ka jing Q state jing ki kes kumbala ban sutu ka Ribhoy gede ka buan baar ya ka jing bun ki kes ka jela ka jing la ngin pe ya ka positivity rate jong Ribhoy gede khatsan persen ka babut ya ka is khashil gede apoi persen ka positivity rate ka Ribhoy gede khatsan mar kata kalong alaming ba tekai min kwa kalong bagani ka dedicated covid hospital badai ban bakan don mardor kumgil ajimut badai perlong ya ngene MCH hospital ka badan nang tia umran ka baga building gala dep ki babun ki bental adep tu dan mar ke jingwan ju ngene klam ngila ajimut ki sarkar baga dei ban convert ne betu saka covid hospital mardor klam da penslam na thor ru sarkar gini ki jingdon kam ki badon kumba chipo ka tantali jeng kam kum ki electrification ki transformer nang tagi generator backup nang takum ka ban penbahai tu surok ka barung nang tagi incinerator ka basan po kilo ye nang tagi biomedical waste infrastructure nang tagi staff ki dan kam tu medical officer ki staff nurse ki cook ki kini ki grade 4 staff unda dokter kini ki buk sarkar ka di ban fokus nang da ban penbiang kenang ba kadau ka pengha bandon gini dedicated hospital kolong ba kenang ba kani ka civil hospital ka ban hanong po kenang ba kanom ya kle lang bat kini ba pang covid marmenta ka bala ba sutu ka civil hospital nong po gi ba pang covid ru sumarang tu khat prajing thia gitu kiwi general patient ki ba pang diabetes ki ba pang heart ki ba kha khulung ki ba lisim dawai ki ba pang khisho ri baro ang sumarang tu nang ta kani vaccination center na ka banta 18 plus nang ta 45 plus baro ka dan ju campus ka office jong di MNHO ka dan ju campus nomor kata don kam hi bandon la ka jong ban pen kerpang ngan su ai pi kan nuksa men agini arlai singi ke ba ngadon ruwi ke step ngadon civil hospital dang wara ka kadon ke jing klat wi wi long tungi no bernihan haba ya gamet jong itu di baklat long covid lara lungba jong kitu ki kun samla ke dang yang lan na kam taban injection ya lede ban le vaccination nam tak 18 plus ting hantang sutu ya bi long risk kadon ke risk na ka benta jong kane ke jaka sumar de nak tagadau
bangi don kam ban dedicate no e ka wi ka hospital ka kerpang ka mo bekati ka MCH hospital ka meran ha kaju ko por standby ngai jingmut kum ga ning GNM nursing school ka bra pam sim manong ka standby ba sarkar kan simkhia e jing don kam hang tu na ka banta ban penbiang kum no bakan long functional ba ha kaju ko por kum bekati ka Ayush hospital po boherombong bar kumju roda de bala ya kene ka building jong SIRD ke berang miam ru ban convert iki kum ki covid hospital ki dedicated covid hospital ban Sumaria kinong pang kata ke jing dawa ke ban kong ke juga kabar kalong namar kumbala apa sutu menta ka sarkar ka betha ya ki BDO Lumbar District Administration ban identify ya kini ki community corona care center ni community isolation center ha ki shnong ko care hakiba kinsa fon na yang yung government kata ka digijing ong jo sarkar ngi kwa ban banjur ya kani kalong ba namar bangi sutu mentaki CCMC hagi dorbar snong garong ba snong di badan kimdon ka financial assistant ka bakiyo na yang sarkar kan sibun man manage ki nyuma ladangi sutu wala daga sarkar kan bay gijing lut jungki di isolation center ni corona care center ru dan dari habakut di ngidam kam gijing trilang jung di CCMC den ta kadau kat kum gajing pena ya kaneka markaneka ka klam gadika national disaster kat kum ga disaster management act arjarsan bat kaneka epidemic disease act kat praspa ndai penyo kini kini national disaster ha ka bak sarkar kadi ban simkhia ban penbiang ini don kam nam ta kini bat ha gaju ko por ban pejiru ngi dawajur balang baju ni ki ak fer bak sarkar kan perkhat na ga menta ki longjing ki beduk ki bajenjar ki ba syam jenjar ang baju ka klam gadi ban ai gijingrap ban support na ka benta jungki sakawi pat ka mat ka binglayo ban keren kalong na ka benta komno banang penbun ye kini ki center ya ka vaccination mangi sutu menta kani ka dawai kani ka tika kadon ka jingduna na ka benta ba mlak ban penbiang kat kum ka jing kwa jom kini ki kwa ban wan ai ka tika khamtam ya kini ki khat pras nem saneng ki babun ki samla jungi ki phone yang ki ong ngi persang ban register mlak ban register ada yang ngila register ru ngim yo slot lanung ini yo berkumta tete gidon gi bela yo berkumta tete ban ngi kentu ya ka sarkar bikin semkhia ban penbun ki dos ban penbun ni kini vaccination center ban pensuk ki ini khat prasnem untuk sausnem tentang ke bobun bagi population gini bikin net gitu vaccination center bikin laban ai ki vaccination ki juki ba haju ko pot dawar sarkar bukan make sure ba ka tika kani ka vaksin kadai ban long in place dai ban biang na kumta ban penkre na ka banta ki pai ba ki jungi ha be dai bat kajing penbiang ki ambulans bat ki mortuary ban kini ki kalikit media bat kalikit nompang mendangi sutu ak jala barok ko we kadon gajing dunai ki ambulans bat kadon gajing duna ya kini ki mortuary ban ki kalikit media ki bayap ba covid namar kini kidan ki kalikit media ki kidon bun haslong da bekim tre ban kit ya gi ba pang covid ngadale de ngadang mat nadu ko to por be yap itu i Eugenia Rumbai i bananu po hang tur ko don ka isu na komta ban yo ban wara kloi i ni ha ban pha ka kali nang nem nong po ban kit in mana slong dan ngi yo i kali wa men chisngi dang yap itu i kong license khongjo i bade na po pamrio ru kadon ka problem ka be ha ban yo i kali ban kit gi man yap nan negrim ban wara chini ni ha ban pha kali na nong po ber kita ter mar gi babun hi kini gi bayap ki bla po ya kategori D ki babun hi kala refar na gi man gi district ki refar se shlom ti gi jing khat gi barbor kala bande ha negrim kala ande civil hospital kala ande Nazareth ni dawa ba ka sarkar ka di bandon ka dedicated team ka bandon hai kini ki hospital ki ban katar na kamta ban yarap kumno ban yo ya ka ambulans kumno bikin yo ya ka senduk kumno bikin yo ki jingarap kenang ba kan pensuk ya gitu gilongying ki boduk kamta to gidon gilongying ki ba itu yang ki MLA ha ba ki phone gi yo ban yarap ki ka kloy adi gidon gilongying ki bomdon ki itu ki MLA senongkin poy kum ka bajai ka tu ilong kemi ha pamergo ngani tu ipimar itu kirefar na civil hospital no po kira i kirefar ha po negrim swaban po he negrim si klat no ide covid patient hab exam saya ka post mortem margi ong ba broad death hab up simit ki hapan sa adu next day bat kajing slam ka system ka maudang diang polling station ka police station kajing slam jo ka proses ang tu kumno bikin penbiang i kot kisla suki hadu ba
ka bampor haduk de nyo kunta pra kenta ban up ya gitu ki long ying ki pamat ki jing susi ban yo ban rapat ya kamet ini su ipt kong ibaklat nadu ka khat pra tarik janmit dang yo ban wara ya kamet na po ningrem haduk ka khat kendai tarik janmit lai sau beji ki dang mit na selong ban yo ban pendap ini formality ini kwa ban kentu ko sorkar na lor ban penbiang ye kring mat ban ha keju ka por na ka benta kini ki baklat broad death ki bede ki covid patient ki ke formality ki bon kalau ngbaharas ki pa ba ni kwa sorkar kan simpiar kan ni la yo bene kreh na lor kan neru but sakoi ka benta ka bagi banjur kalau ba kan ni ka benta ka pesan ke de ngila tho sorkar ba namar ba kan ni ke di notified disaster kat kum ke epidemic disease act praspa kanai pinyo ka disaster management act argersan ka sorkar ka dei ban sim ya gijingkit kri ban penbiang ya gijing don kam hagi longi long samar mental impose ke lockdown impose ke curfew hapan syong haying curfew binum yo ban mi saba lockdown binum yo mano ban sim git kli ban penbiang ka bam gadi ginon kam gresyon jong giying di bodok kam tam to ki bodon ki ba em tingim ong tendre ki bodok kam tam na e kin yo kade ka kamram jong ka sorkar kiwi sorkar jela kala dep ban penai kani ban ai gijing rap tinggi kwa ba sorkar jela jong niru kan sim khia lor kani pan yarap ya gitu gilong ying ki bodok bat kapon ka bakadu melai keren menin na kaliang jong aku MLA bung ikmat ke distrik kalau bandon ka way ka wholesale vegetable market ha mauyong la kuno ban persuk ya ginong rep ki jongi nari boy kumala musutu ka sorkar kalau identify kini ki wholesale bandi ki jur kum hamlim kum hasmit data tan ki nong rep jongi nari boy ki bun ki bofon yang ha bakile poy maulai ki sabat kisah fine kisah penpai yang berkomta terter kimio bandrung support selong gitu mentali menang impose kene ka lockdown ka total lockdown te kandang bu jing susu ya kini ki ba ginong rep ki jungi gina kentu bakandon ka we dedicated market ka ba kinyo ban poi gi mar hang ni hamoyong bakan pensuk ida untuk ginyo man pai no sari boy kita di gimat gi menglayo bene keren menin ha ka bede untuk high level meeting ba ingi scam baka sorkar kan sa simphia lor kini kimat ba ngi kentu na kaliang ka jongiru ba ngin yele kat bala ban simphia gini isu nalor kani sikiwi de ki isu ki badan ha kene ka por ka bangi ka kwa ban pensngo long ba jong pi gilat ka thai kbor kata ka long ba kum gi pai ba ni hab ban simphia ya kane ka jing posted to kane ka klam menta kumala ban sutu kajing kiu jom jadi case ko mo men ba ka Ribhoy district hi kalong 100% ka positivity rate ka is ka sehil gadi RPA persen ha jela ber away ka average kalong 100% ka positivity rate kumbala musun kalong very high dan ini ya nujor ya ka ri gitu bro kowe dan mar kata ke iga ba kasoban kentu gi padba no song song kendon sibun ki jing jenjar nang ba ki total lockdown ba kita ter min subhaban yaisha bangin ya trelang bar sorkar na ka benta kumno bangin la ban yada na jil pustet jong ka klam bat ka kawe ka bangakwa ban kentu lengba jong kane ka por ka longba haba la impose ka lockdown ka sorkar ka di ban simkhia ban position ya ledi haba gadon ka lockdown bor ka mod bak sorkar ka yo e kalat ban penkrek ki jika sumar ban pendiang kini kita kenang ba inong in place ya kini ki jing don kam ki jong ha gaju ka por ya ki health worker ki jongi ni sutu ki nong tre he health department ki district administration ki police ka duty ka khiaba dan re ni skomen bat ni kitbok ki yang ni ai khubli kerpang ye ki jing tre stom ki jongki ni kitbok ki yang ubli don rengkat bat ki bang ni sutu ngadala der ngala visit ye ki PHC ye ki CHC he go bun ki jaka habang yo penyakiran bagi nong tre jong hapok ka health ki nakiru ki don ka mensim ki jing sutin ba kumno bangin sumari kan ka klam kila sedang banrandin gidon ki staff ki kum kita ki nurse ki paramedical staff ki omote ngir hapan sumari lade ngin le kumno ngin training nginom training on ki balada ki nong train pi ki nong train ko ka hel pin randin no de mano ban sumar ki katang so ban kentu ban kerpat ka sorit ki nong train ko ka hel department ru ko sumha bani sya to itri stom ya ka kamram ka ba pi don kin don ngi jinjar ki bobon ki sutu ki jaka sa kin biang pilit tre pi pe ki covid patient men sengi men mit pi hablit sa saying bat ki mi ki pa ki kun ki ti pi kalong ris ba ki kentu ki sorkar ba ki don ki dedicated jaka sa nam ta gini ki frontline worker ke sumar ki covid patient ki jongi kenang ba kin nom ya kan nom don ka jing sir ya ki bahaying ki bahasen ki jong kiru bat lemba jo ni ka por na ngor ban kentu
ya ka sorkar ha ka bede bat kini ki home isolation kit itu gitiar mu gidawai gi jindon kam gi kenja kit ke bagi lasong apo ka kini senduk ban pha sa gitu gi ba isolate ile de gi yeng gi sem te kumbala am sutu na kaliang jong sorkar kila penbena ba kila pha ini ki home isolation kit de kumbala am sutu ha gaji ki sha gi pat ba ki ba isolate ile de bun gi klemio ya gini ki home isolation ikuntu ya ke sorkar bukan sim kia lor kene ha ka bede bat kini ki community corona care center kumbala penbena ke sorkar ha meeting jungi meninru kumbala abun sutu gidon kini ki kum ke Don Bosco Hall kum kene ka Balahika Bidyalaya Kiting Road nang ke Kurwar Multi Purpose Hall Haji Aulum Bateman ke Shillong Gurudwara 8 Laban Sport Club Indoor Stadium ntar tergini gede ki bala ka sorkar lem promna bikin sedang nadu kat kendai tarik bikin sedang do kat kendai tarik dong me bangi kuat balang bani pinggilat patai kubo bikin budin begini kin trikam sisa ndai bikin long only in papers ndai ki kuat bikin trikam sisa kin ahisha ke service ban sumar nagum tagi patba ginong chong chnong jungi po ganeka jella ga jungi bat ha ka bede bat kawi ke benta bang kuat ban kerpat ye ki paranong chong chnong ki jungi ki badan hapo ka jella hapo ka distrik ke jungi ru kini gede ka por ka bani jinjang kalong bengiyat pedeng jong katpa kidon sibun ki bayo positif kidon sibun ki balaklat no habadon ki baklat barabor nagaliang gejungi kum kinong song teng teng ni ting sebab palat dengan semua ban kentu ba kum kinong song ngimdei ban ting palat ban ngimdei ban le slur palat ngidei ban fikir ngidei ban deng bahai ki mas ngidei ban ki mas barabor ngidei ban deng ar sertap ngidei ban pong ki gloves bat kum ta ter gi jing yada gi jungi bat habadon ki baklat asnong hathauro habadon kam ban yemi na komenta ban yarap ban ti chliu ban yarap ban ai men sim kini ai men sim ang ta ko ngimde ban ye lum pat ba pan re khamtam ga jing kentu na ka benta jong ki bahayeng ki bahasem ru bomde ban das ir bomde ban ting gidan gi jaka ki balong komta te nga kentu bolong bangin nom sir palat nginom ting palat nginom pedri na ka kamram ga ban ni dan re kentu gi nong song snong jong kari boy jong ga jalla ga jungi bangin ai ga jingi trelang bengin bu bijing duai gi jungi bengin ai mensim yaki ha ka por ka badan kam khnang bengin la ban ya khun ya kan ne ga jing pur step jong ne klam jong covid 19 namar gini jing persutu bakala gi dan sibun lang ba social media lang ba ki lat pathai kubor gi don gi ba persutu bakala nadu ko bade chaphangi ka jing lik tap gi media chaphang ga vaccination ki chaphang ka ne ga klam gi don gi ba persutu bakala gi ba penting pensmik ting dei penting sebab palat ban ngin bi yaki ni ki kubor ham saya ki bayalam baklai ka pom takhat ke jungi kum kinong hong sno na karpat na surit ka ne por khamtam habadon ki baklat ni le ka bala ban ai men sim ya ki bahayeng ki bahasem ban ye don banta banyarap ki kita kom da ka ba burenti ro ya ki protokol ki ki kendon ki ba sorkar kala bu be burenti na ka banta jungi ki nok hong sno